Ïa wan, ïa wan, ïa wan, 500 tyngka shi ryngwiang uwei u kwai. Prize ba nyngkong kan long 70,000 tyngka. Khublei paralok baroh, ha kaba nyngkong nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel. Bad ha kane ka video kaba mynta nga don ei ei ban pyntip sha phi ki paralok. Namar ka don kawei ka jingïakap kwai dohkha sha phi. Bad prize ruh long kaba biang, nangta ka bai tet ruh long kaba biang. Te sngap ha ngan pule lane ngan pyntip sha phi long ne. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka kwai kha bam ba la pynïaid da i Bah K. Khongngai bad paralok. Ka jaka kan dei ha madan Umtat, ar surok Shillong Kyldanki. Ka tarik kan dei ha ka 6 tarik bnai ba khyndai, 2025. Bad ka por kwai kan sdang naduh ka por 9:30 AM mynstep haduh 2:30 PM janmiet. Bad yn pynkwai ruh lai tylli ki pung. Bad ka bai tiket kan long 500 tyngka shi ryngwiang uwei u kwai. Kata pat de, ha kaba dei bad ki prize, prize ba nyngkong kan long 70,000 tyngka. Ka prize ba ar 40,000 tyngka. Ka prize ba lai 20,000 tyngka. Kaba saw 10,000 tyngka. Kaba san 5,000 tyngka. Nangta ki consolation prize ki don 10 tylli bad kin ïoh 1500 marwei. Nalor ki dohkha ba la don lypa, ngin sa theh ki dohkha ba thymmai 6 kwintal ha ka 27 tarik bnai ba phra, 2025 mynstep. Nangta pat de kine ki kyndon kiba ki nongpynïaid ïa kane ka kwai kha bam bad ka pung ki buh na ka bynta ki briew ba wan khnang ba kin tip ban long pynharum. Ngin shah ban buh jaka ha ka 5 tarik bnai ba khyndai, 2025, ha ka por 2 baje janmiet. Tang shu ïoh jaka sa tih noh ïa ki tiket. Yn thew ïa baroh ki jait dohkha ba ngat na ka pung. Yn don ki nongdie bad khñiang ha katei ka sngi. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por kwai. Ym shah ban die jingdie, lait noh kiba wan die ïa ki tiar kwai. Ym shah ban die ïa kino kino ki jingdie kiba pynbuaid ne kiba pynmih ïa kino kino ki jingpynkulmar. Bad ha katei ka sngi ruh kan sa don ka lucky draw mo, ba ki nongpynïaid jong katei ka jingïakap kwai dohkha kin pynleh la kumno kumno ha ka por janmiet to. Te la kyrpad na ka bynta kita ki paralok kiba na jan kiba na jngai kiba kwah ban wan thied lucky draw, kin ïa wan ba kin kloi khnang ba kin ïoh ïa la ki jing. Bad na ka bynta ki jingtip kiba khyndiat phi lah ban call ha ki jingmut. Bad tang kine ngi skhem ïa ki paralok baroh, te sngewthuh na ka bynta ki jingmut ki jingtip. Te shibun sa ïakynduh ha ka sngi 6 tarik bnai ba khyndai, 2025 ha ka pung. Te shibun.